megalayapost.news. Kakinhun kinungnya kali kamai ki baju kamai na nongpo sa bernihan berterter sa dujaroban hapo kalama ka local taxi owner and driver association nongpo region mentagas ngi kila shim sundan da kasin jam bateng ban penbla sundan ya ka jakayeng ki taxi stand kum ka jaka balan na ka jingdi duma ne ka no smoking zone namar ka jingdi duma haki jaka pajba bat kum juru haki kali kamai kalong ka jingpen kenyan kat kum ka kot pa ak arajar lai hakate ka ju ka sngin na ka association kala samru da ki drivers ID sabaro kinungnya taxi kamai bansangan ki pajba balik bawan namar kumbala sakhi babon ki pajba kitieng bat sir bansyong kulmar haki kali namar ka jingjor ki kam sneo ki kam lute bat ki jingja bapher baling ba ki ID kan long ka jingsangan pan ya kinong syong kali kamai namar lada kim dan ID kim la ban kamai bat ka association kanom sha yaki ban kamai klan ki ID bat hakaju kapor nagaliang kasang kala pelaj ru ya ki helpline number ban pensuk ru sha ki pajba habaki don kanu ka jing ujor ya kate ka jing penbena ya ka jakayeng kali ha LTO NDA nongpo region lawan Bashimta Daw Akash Armarang Assistant Commissioner Kariboy District Kum Kongsan Hakajing Don Langu Ba John P Nongrang MVI Katuna Transport Dr. W Nyuta Senior Dental Surgeon Civil Hospital Nongpo Rubul Ali in charge Kanopo Traffic Police Kamrul Islam OC Umsning Police Station Uba Jason Lennox Nongrum President ka RBPC Kinong Elam ka Association Bad Kiway Uva Vincent Sokwai Kum President ketika kenhun kinongnya taksi kamai Hanongpo Ulamaham Teng kinongnya kibapen kenyan bala dalam ka Association kanne da kabating ikabadi duma hakite jaka balamana bat kumjuru bakindang ki ID bat ki pajba kilaru ban kali ne kinongnya laki don ID ne namar kim de ban kulmar hakikali baklam da don ki ID babyang balapan kre da ka association na kabanta ka jingskan jongki. This collective effort to ensure that public places remain safe and healthy for everyone. Under the Cigarettes and Other Tobacco Products Act 2003, smoking in public is prohibited, and under Section 4, as far as I can remember, that there are some penalties that can be that is liable whoever is breaking the law. So I would like to request, since we have the traffic in charge here, then to inform the traffic policemen who are out there doing the duty, whenever they see some people who are not obeying the law or obeying this, because we are going to put this smoking display cards over there. So whenever they see any person who is not obeying the law, tell them to punish them. Tell them to take the penalties. Under Section 4, there is a penalty. So, because unless and until if we don't penalize, I don't think people are going to take it seriously. So once we penalize, people will start taking seriously, and they will, they will not break the law. So I take this opportunity to commend the local taxi association as well for their cooperation and for organizing, such very positive awareness program, because such programs are quite needed in our society. As we can see, most of the people they smoke in public places. Smoking is injurious to the person who is smoking, but it is also injurious to the people who are nearby, because they are also inhaling the same smoke which the smoker is smoking. The health part has been probably taken up by the health department. The doctor who is present here. Thank you so much for that. And actually, this was a very short program. But I thank the other line departments, the police, for coming here and showing their cooperation for this program. I really truly appreciate your effort for being here. And as part of the district administration and as executive magistrate Nongpo, let us all pledge to keep this area smoke free and make it an example for other public places across Rampoi district and Meghalaya state as a whole. Pesan ini nakaliang kajuni local taxi owners and drivers association menta kesngi ngelasim ya kasinjam ka Bakerpang ngaduk ke program ke belalong ne apa nongpo community hall bat haduk kane ka Klipmat ka Pagidon apo kane ka local taxi stand kajuni apo nongpo
Menta kasngi aga program ka jungi ngilayo ban penbet ya lightly himat jong kane kasngi ka benta ka bakongsan ya bat ka baningkong kalong bana kaliang ka jungi rengkat ka jungi trailang ka office jong deputy commissioner ka office jong superintendent of police ka office jong district transport officer ka office jong district medical and health officer menta kasngi ilala ban rai ya kane ka jaka ka jungi ka local taxi stand kum ka no smoking zone lane kata ka jaka ka balaj na ka jingdi duma pathar ni na kaliang ka asosian ka jungi lasim ya kane ka sinjam lengba ka jingdon ka jungi ya kata ka jingkli ka bakraw kam tam ka bayadei bab ka khot ka kya kumbangi baro ngitip ka jingdi duma ka wanra sisa kya kata ka jingma kam tam ya ka khot ka kya ka jungi om bakat penbu jingma tang yingi ki badi ya ka henrei wat ia ki long kemi ki barmet ki kentei ki kena bat baro ki bayat bayang lengba kane ka stan namar kumbangi tip ba ka jingdi ma ka jungi ka permi pedam lengba ka tu ka pedam ka bangi permi mangi ki pajba ki jungi passengers ki jungi ki long kemi ki long pa ki kun samla ki bayat bayang nang ne na stan ka kta wat ya kiru dai halor kata ka benta bat ka jings ngaukia ka bakraw ngilasim ya kane ka sinjam ban declare ya kane ka stand kum ka no smoking zone hon ngitip ba nadu war jarlai kala don ka an mo apo ka kot pa 2003 idon adu reunion tali section ki ba kanom cha ba ki jaka pa haki jaka yo apo stand lane haki hospital dan rei hadu kine kisni niyo i ba ya katakaan lempat pentrai kam hakane ka jaka ka jungi mamar niyo i wat na kaliang ki pulit ru isam jingya kimla ban budin ya wei pa wei unong di duma bat ban pensitom yaki katum kaan dei halor kane ka benta ka asosian kalasiem ya kane ka sinjam ka bakraw ba hangne apo stan ka jungi nginom sya yano ban di duma lau dei passenger lau dei driver jungi lagi dei kino ki bayang lengba kane ka jaka na postan ka jungi bat aga ju ka buar na kaliang ka jungi ni kwa panha ya kane ka buar kunjuru kum ka jing maham ya baro kinong lek nongwan ya ki drivers ngadu ki drivers sumo ki drivers auto bat kiwai ki ba pendut kam ya kane ka surok lengba ka stan ki jungi sngau ba wat omdi duma lane sigaret hendapi poi hakane ka jaka ka jungi kumba menta kasngi lala ban declare ka kumga no smoking zone kamut kala don ka an ka bangi na ka asosian rengkat ka jing trailang baki pulit ngin pentrai kam ya ka lada jaba na kaliang ka asosian nilap yano la udai driver jungi ba penken ya ka an ka baudi duma hangne apostan ka jungi na kaliang ka asosian kandan kuna katum ka an katum ka Kopa Act section 2003 section 4 de ni kenturu ya baro kiri upajba nadu kinong wan ki drivers ki jongi bas ngau ba wat omdi duma hakane ka jaka ka jongi so ba ban ya burom bat ngiburu ka cingkerpat ya ki pajba nonglek nongwan bas ngau ba ban ai gakti kamon gakti kadiang ka jongpi ya ka asocian ka jongi kinang bangin la bamrat tingkong ya kane ka klam kata ka jingdi duma pathar haki jaka pajba kadaka bas ngurip bat ka jingburom ni kerpat ya baro pajba jong kadong bat katany anda piwan ang ne pustan jungi soba wat omdi biri lane skrat kata kadai ka jingkerpat na kaliang ka asosian ka jungi ka benta ka baar ka ba ngi kum ka asosian menta ka sngi ngilayo ban penlaj lane bensam ya utau drivers ID ubang isam menta ka sngi ya baro ki drivers kan pentikna bakine ki drivers ki badon ki ID ki dei ki drivers jong ka asosian ka jungi bat ka jingkongsan jong ne ID kalong ban pensingan ya ki passengers ki jongi ki nonglek ki nongwan ki jongi ba lengba ka jingdon jong ne ID jong ki drivers ki passenger jongi kin sngo singan namar ba haswa ki jong ni kali endau driver laru nopo kali ka jong ki dei ban check lau driver jungi ki don ne am yau ID bat lada driver jungi ki babdon ya ka ID kabut ki nomla ban kamay kali kane kalong
ka benta ka ba ngikat na ka benta ki jingja ki bas ngusi ki basajja na kapor ki kali ki bakamai mo bangi yus ngeu hakine ki benai baladap ba kiladon bun ba ki jat jingja ki bas ngusi hat hangtai apo sor silong lengba ki taksi labun ngi yoi ba kita ki jingsha lute ki jingsha pajut ki jingdang siar jong ki kelung ki kena ka jingsha kinap kalaja lengba ki lokal taksi ki jungi ki lokal taksi ngamut benong kenang ban pentikna ba kum kine ki jingja kumbaja ha ki wai ki district kanongja po ka district ka jungi lane po ka asian ka jungi dai halar kata ka benta ngisa sam menta ka sngi ya une ID kenang ba nakaliang ka asian ro kan kamsuk ban but ki drivers ki jungi ki kam kile bat kum juru ki pajba nong lek nong wan ki jungi kin kamsuk namar ba ki driver ki kali ki ba ki syong ki yoi ba ki drivers ki don ID jongki ka benta ka balai ka dei ka ba ni launch menta ka sngi ya u helpline number jong ka association ka thong ka jungi ban launch u helpline number ka dei ban pensuk ya ki pajba lada ki don kano ka jingye lane kino ki kanja jingjor ki bangi ku ki drivers kile kila ban phone ha un helpline number ban kaliang ka jungi ila punlai ngi kermen baleng ba ka jingdon jomune helpline number kan pensuk bakapan aram ya ki pajba nong lek nong wan ki jungi ki badai ki passengers ki bait ki batiang ki jungi ka tang kine hi ki benta ki bana kaliang ka asian kalashim ka senjam menta ka sini Meghalaya Post.news